Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Nakabantay ki Jan Pong Juti Tiarying bat ki Bede ki Jingdon Kam Hakador kababebha Wan Chikayo India kabadon hamaulai nongkwar. Pulit Kynnoh Stone West Khasi Hills kila pentep malaigot kibre kila syakem Hadien bala Kynnoh bagi la don keti ban peniap yala jong kunyi dak ba Kynnoh baudai Menaiksuid kini ki basyakem kidi Daniel Marngar South Nam Jealous Marngar Arpnyau Nam baudi Farwell Marngar Lai Nam ki badai nak snong nong di song ka bahap Kynnoh Stone Police Station Kynnoh bagi ni ki laingot kila don keti ban peniap yo kunyi jongki bala tep kerteng kum Morris Marngar Ubadai nak senang mauli ba maunar dak batep MU haka nyau tarik risau haka por nyau biji janmiet haka senang nong di song Hadien begila Kynnoh baudai Menaiksuid katkum ke je thu jagi pulit uba Morris ubala Prophouse nam kereta ula sya Kynnoh bula Aiksu yala ka jong ke Pyrsa ke bala tip kerteng kum ke Sildaris Marngar ke ba nong di song la ongru bagane ke kong Sildaris kala don hapeng ke jing stom lalai benai mentah la bani thu bagi tai kilaingot bat ki weipat ki badang petre kila leira jubor yu ba Morris hakan riu tarik urisa na kayeng sa jo u kabadan mauli ba maunar shanong di song Hadien megila rabor kila set yu hakayeng jo kong Marngar tat hadu keski begin tap yu na kaliang ba klanding solang piau ubade sodar ka mauli ba maunar ladap ai de ki ijahar halor kani ke jingja bat kaladon ru ke jing toket Haduk mentah ki pulit kidang persyang ban yok kem sigi weipat ki badon keti bat bensai no egamet jong ba Morris na kajaka bala tep MU Saka jingjia ka bede berkene ka jingjia poka snong jongi pat po nong disong ka snong badon ha masnda ber snong jongi ka jingtip mung le yok kolong ba ikun jo ba Morris Marngar haga khandai tarik por stengsi kumasi beje ei la pha jing petip sengi ka snong Bila tua ngi kasnong pa jo ki laja. Marmar kasnong ha ketika juk ka khandai terik ka pon ru baje janmit ngi lalum ni ka eksekutif dorbar ba kerti e jo kasnong. Da ka ba wan rangkat ru ki khun jo ba Morris Marngar ban yo khampensa ye ki jing sisa. Hadin ba ka eksekutif dorbar kala tokit bat kala keli benia ya ka jingja jong pa jongki ya ka yai ki yang jong i jong Nakaliang joki kun klia tu ba umlet jinglet cheno ndai ha janbit tu trik dei nakaliang joki kur jong ba Morris hi kibde mikha jong diki kun klewan shaw yu unaying ha ba ki ong ban lek don kam kur haying bat hadin katan dala lek unwan phaisu haying kil ap kan yu trik ko pratrik ndai ne ba Morris khman phaisu haying dan nakaliang joki kun ki solungo animal be bru bom ju jaslem haying artat ba ulade utumen te Haka khandai terik mestep nakaliang joki kun. Dia lek yang ban keli na kaying jo kimikha haka ta kaying go ba kita ki balawan shaw ya ba Morris haka tekan terik. Dakla keli haka te kaying ki kun ki thu hangi ke dor barsnong haka ba ki ong ba kimio ai ka jubab ko basai. La upa jungi hai don hadu menta. Kimio ke jubab ko basai. Kumta namar kata ka jubab ko basai ki kun lawan phaino Hapedang ke jing lengok bat ke jing arpatin. Kumta kila pha no ya ka report joki di petip sira sinong bai pa joki leja. Bat ha ka ju ka janmit hadin ba lawai ka eksekutif dorbar na kaliang juga eksekutif dorbar ngila shime ka rai ha ketika meeting ban ong ba ya kena ke kam ketika kamiap kam im bat ke kam ka ba ka bakhia ha ka bede bat ka imlang salang ka sinong ka thau Yang sim kerai batang nak lengas nong himla ban le gini kam ban sim sendon de kerai ban pha ya ke FIR le report seka police department di borjok an begini rap bat pet tu ilem ya ke kam kumta ha ketika khandai terik ha kapor khandai beje min mit nak liang juga snong nilai lebu ya ke jing petip le FIR sya po ka police department bat nak liang rengkat beje kerpat ya officer in charge juga police department Hakun yarap mesin kialem yang dekam mardor kat bala. Nakaliang juga police department kila simkia yang dekam, but nin kesngi haka sipotrik jonglu benai Oktober kila wan nangte na noktoin hang na hasnong ban wan wajib tip peti benek yang dekam.
nakaliang jo ka police department ke lek sim jing to kit nengkong ha ka ying jo ki khun ka ying jo ba modus margar bala jano hadin katuk ane por kelai pendep ye ka jing to kit ber ke jing sim jing tip jo ki nakaliang jo ki khun kelami no nak ka ying jo ba modus margar ber ki lek sa ka ying jo kita ki kur margar ke bala wan shaw yo ba modus na ying takadin katuk ane por pakila lek ek ka ying kila ra ya laingut ki briu sepo thanat ban tokit bria ile kam balai yo jing tip hadin ki tokit bria jo polis kini ki briu kila phla kila da penyap yo no briu bat kila tep yo ko khandeu ti hadin kata na kalian polis hagan ke ju ke sui handai tarik kila hiar biang nang tena noston chana cha nong disong haga por san steng janmit bat kila pha ban yalam kita briu jaka ke ba kila tep yo no rong ba pada kalian jo polis hadu mentah kemut kila tip ya katakan jaka kepada kila tip ya unu orang ba but keba ngidak up mentah se ke keba nak kalian juga police department kit pendep dia kepada kebarang sa kenang ba nak kalian jong ni ka sinong rum jole keba dengkam dekat kum ka nak kalian jong pi kum ka sinong kum lang sinong hato ke jinglap habide gune orang ba hato long shan em kum la keno ba u de tau don kti di kam eksui kum la kat kum ki jing long jing man jong ha ba pau kan lai ke yang ka kran ka khana long no kalong ka ek ba sosi nangi ka sinong bani osngo ba kadon kum kita ki jing penbut nam bat ki keno yang orang ba orang ba tar hadu menta uladon kum ba khandai phos nem karta kamut satang ka to kana snem udang man sa ane slai ko pathe ngi kum ka sinong moli ba mona ha ka jing sem jing lap jongi ulong ubru ba bek uba bha ha ka jing long temen jong laum don ni ka jingnang jing sta ka puliak buti penban ka bor so thu ba ka perkhat perdan ulong ubru uba bha bad ubru ba trelang ka imlang salang ka ba barok ginong sisnong i bang nyu ko de i nadu ki rangba bat khamtam ki samla namar de ubru uba i bha khamtam ya ka sport hangno ba don ki jikai le kai sport khamta ka football jupe pele don kat bat ki samla jo ka sinong kata kata ke jinglap jing sem jing ke sinong ngim don kono ke jing sem ba u don kono ka nam sniu dan ke jingle sniu ha ka imlang salang tat hadu kan ke klimbat pun sajano na laying ru ngim patlap kum ke sinong kita ki dak sniu ki badon ha ka jing im ju ki ki bang yo i bang sem ngilap tang ka jing bha bat ha ka jing long temen jong uru usai ya thu khana usai sneng se ke tu yangi ilong din ru kum taw ong tang ka jing bha ru ngim la ban penon kam ka perthai dia kata jing sniu le ong bangin le ayu ben thau kita bo sai kentu yang ki khun samla khamtam kisnong hagi jaka baro te nak lian jugi kisnong ta rum ta ngim lap bukum kita jin le dang lap e bukum kita de mangi kisnong nongkong le dem sim kam gododon unong kisnong bukum kita hapo kisnong bale kinwan bale ba habanda sim ya ka an ha kti de mangi ki bor gi lada kino ki bru ki lap yo no ru boman no ru le kam sniu po kisnong patha ngidon kisnong ngidon ka police department kila de man aishwa ya ka jing petip singi kisnong but kai ke bangi de ban le ka de ka rai jogi ke sinong bat pensitom ya kita ki bru ki ba le ki do kam bom de ha ka imlang ka salang ha po sinong patang re mungi ke sinong tar hadu meta ngim lap ngim don yo don dak thobria rem ha ka imlang salang ha ke sinong thau tar hadu ke de klimat bang yo ina khabo bat na kata kata ngi ke sinong ri so silang nam ta ke jing ja jong orang ba bagi sha le ben jong orang ba sha thombor jong orang ba bangi barok ki no sinong ni burom ban ni nyukor ri